Hello guys, te nga pdiang sngewbha biang phi baroh khoit iwei pa iwei paralok sha kane ka YouTube channel. Te mynta nga don ne poh Meghalaya, ne poh Delhi, ngi la poi naduh mynne mynstep hi. Kane ka dei ka last day ka jong ngi hangne poh nongbah Delhi. Te lashai mynstep ngi la poi Shillong, ngi la mih ban wan Shillong. Te mynta ngi ïa mih ïaid kai, ngin shu celebrate New Year hangne. Lashai mynstep 2 baje ngi hap ban mih noh nangne, nga try kat ban edit lane kat ban upload ïa ka video kane. Ngi la poi Shillong. La poi Shillong tang ba ym lei lei. Nang ha kane ka sngi ngin ïa celebrate New Year noh hangne. Ngim tip ngin celebrate kumno ruh. Paralok, haba khadduh ngi la poi hangne hapoh Chor Bazar. Bad ngin sa pyni kum kaei kata ka ïew bad ïoh kumno. Bad katno ka dor ka mor hangne mo, te sngewbha ïa peit pynkut. Jingsnei juti jong shynrang branded branded ki shah buh ha madan. Peit seh. Shah buh madan beit. Peit jacket snieh ruh. Ki brand suda tang ba shah buh madan. Wow. वो बोला 150 ले लीजिए। Katno? 400. Te guys, peit ne kit khmat 50 tyngka. Jied hi nane. Ne 50 tyngka. Ïohi para kam shai ra. Kam shai ra. Phi jied phi ruh 50. Ha? Kala chashma. Guys, peit ne. Ki tiar nong mo. Tiar nong. Peit. I bang hadei. Phyrnai hada la polish bha lei. Oi. Hada sngi. Oi. ये कितना का? ये कितना का? 800 tyngka la ïoh. Pyni? 450 हो गए। 800 tyngka. Ka dei ka Jama Masjid ba popular ha shane ka bam, te ngin rung noh hangne hapoh Darbar Food. Tang ki doh shu ruh i bang ha. Tandoori suda. Ka dukan ka khuid hangne, te ngin ïa rung noh hangne. Te ngin ïa celebrate New Year noh bad ngi chicken biryani. Biryani. Te bad ngi dang ap sa ka tandoori chicken. Tandoori chicken. Thiah sidai. Yes. Bang ha, i bang. Awan. Tang i mat. Tamat. Bang hadei peit seh u masala. Tu la poi tandoori. Aya la jauh dud i tandoori te. Ngi ïa mad noh seh i kebab mo. Bang. Happy. Happy New Year. Yeah. Bang ne em? Ama. Oh. Lihat. Wow. Ap ai lang ïa nga. Chicken kebab. Long sausage ma. Oh. Ak men la wan tu. Tomat kai long kumno? Ka wait sini ma. Tomat. Lu japat. Nga mad ïa une tang shapoh ayu. Shapoh Lucknow nga bam. Ai sha tu sauce ïa. Ya. Bas ha. Tuh. Te u kebab, kebab, kebab hangne u long famous hangne hapoh Jama Masjid. Te lada phi wan bam shane, wan bam beit tang Jama Masjid, da phi kwah wan bam ki jingbam. Te sa wan bam bad ki ai bad ka butter, peit chutney ruh, wow. Lehram. Pure chicken ne. Te kaei kane kaba phi mut pyni? Electric ban connect phone. Ka connect ka phone? Hap download na ka app Yolo. Ka app ayu? Yolo, Yolo. Phi ïohi paralok ka thoh ka Yolo. Te dep nangtu scan kein kane ka barcode te phi lah ban shim kein ïa kane ka electric. Kaei ka electric ïa u scooter ne ka cycle ne kane? I best dei. Te da shong shynrang ka long bha beit kumtei. Te ngin peit mynta da shong kynthei long kumno ma. Ngan try kai ma nga. Te paralok kumba phi ïohi ba kane ka cycle, oh, kane ka scooty ma, kane ka Yulo, bad lada shong kynthei ruh ka best palat hi. Kajuh hi ka system, oh, comfortable ha, peit da buh kjat ruh ka long. Wat lada nga lyngkot ruh ka long beit, ngam da lyngkot than tharai. Lyngkot. Dan hi. Dei peit ka long, sngewtynnat. Dei mynta ka sngi ngan leit bam jynno noh bad paralok jong nga. I best friend jong nga iba leit class tang mynshuwa ngan ïalam lang ïa i, ka first time ngan ïa i, ïa ngin ïa leit noh. Ka jing traffic kata ka New Year jong ngi te. Ban ïa poi ne em tip sha airport. Ban da miss mynta ka sngi ha airport te beit. Ngan sa ïam briew. Tang phi la bit. La bit. La police. Police ban gaya. Horn mat bajau. Bol, chal, chal. Peit shi, bas, BMW. Auto me BMW ban gaya. Peit, kane kata ka capital of India. Ka jaka, ka city kaba ym ju thiah, bym ju dep. Kane bad ka Mumbai te kaba 24 hours beit. Kwah ïa u bym don shuh 24 hours. Te la shah khang tala ha ngi hapoh Meghalaya House jong ngi ruh. Namar ngi la wan slem. Te lei lei. Thank you. Thank you bhaiya. Happy New Year. वो जो रूट आपने बोला दिन में, हाँ, पहुंच गया। खान मार्केट से सीधा जामा मस्जिद। हाँ, वो लेट लाइन से ना। हाँ, अच्छा से गया। Thank you. नहीं। Te ka long ka decoration kaba itynnad bha hangne ha Meghalaya House. Te so kumba home away from home. Bad ka khriat ite i bi jong nga te la shu kylli bi party shi party, nga te I'm not a party person. I'm a home person. Nga dang sngewtynnat ban shong ha ïing. Te peit kate ka jaka. Jaka sah jong ngi. Kane ka second floor. Te ngin shim na dei lift. Te paralok lada phi wan sah hangne ka long ka jaka kaba long shngaiñ mo. Security ruh ki biang 24 hours. Te nga la ïoh jaka buh hadien jong i babe ka la kham suk. Te babe i dang check in hangtei. U slem palat. Thaw hangne bad ar tylli 27. Te jong nga shuwa. Te to la jan lei. Tang katno kilo. Tang to. La jan dap, phi te la jan dap 30. No. Only clothes. Te kane ka dei 16.5. Te paralok mynta ngi la hiar na kane ka bus. Te ngin kiew noh ne ka SpiceJet. Ngan phai noh sha la shnong lade mo, Shillong. Ite i barit ha i flight. I flight Shillong barit bha. Mini jet. Alright. I mean, mini plane. Te guys, mynta ngi la don hapoh flight. Sa shiphang ïa ka la mih, ngi la poi noh sha la shnong ba ïeit sha Shillong. Yeah. Ni ti barit ta la ano. Ba ngi hap deng parachute eh sa shiphang. Comedy. Ngi sa jom kai. Full pack with. May we have your attention, please? आपकी सुरक्षा के लिए इस्तेमाल या चार्ज करना सख्त मना है। आपके सहयोग के लिए धन्यवाद। In the interest of your safety, DJ Te paralok, katto ngi la poi hapoh Shillong jong ngi. Bad ka mynsiem ba sngewsih ba ngi la poi suk ha la ri, ha la ka bri Hynñiewtrep, Hynñiewskum. Bad ka jingkmen kaba khraw. Bad i babe i la thait bha. Tang ba ngin pynkut noh ïa kane ka video. Bad ngi ai khublei ïa phi, phi la ju kyrshan ïa ngi man la ka por.